Atu ainguh ya utrai tu khot kerpa ya kerteng jong ngin pen menaya ki jing le jong apeng ki ke ja ben ru tor wai ha u tor wai ki jing ya ro to ya kre siapa ki kam pela jong leba krawo me long ba pela atrai ba pa apeng ki jing me long ba ya ne ai jing pa jong me in yai bud ya len ter ki sngi jing im jong